dong shibun kijing sadim kan ningi layaman pa counselor un mi mentau jing ulayo i la dei kapor ban pen kela chia ka BJP nhom bet ha ka BJP la wei ba phangin yo i cha than mau cần râu trong i nhom bet ha BJP chia i ba con sơ lo có lọc ca la dei kapor so patangin yo i nyom bet ha BJP ban ram na phang ching ka than chong ngi ki ching sa din ngin ya kendang da bor ka BJP ni so sarong dei ula chong u mi na than chong ngi u tup ching na du kendong ki wei ngin om ai li nhom bet ha ka BJP la wei ba phangin yo i cha than mau cần râu trong i nhom bet ha BJP chiết ya i ba con sơ lo có lọc ca la dei kapor ki so pa thangin yo i nhom bet ha BJP ba ông ka BJP ka khang ban ma ni play dei tang ka bu shu koreani what's ngap yak tin ki wei ha BJP ka wei ngin ya tli ka don ka bor ba ha kle tam ka jing kerman yangi nhom bet ha ka BJP la wei ba phangin yo i cha than mau cần râu trong i nhom bet ha BJP chiết ya i ba con sơ lo có lọc ca la dei kapor ki so pa thangin yo i nhom bet ha BJP nhom bet ha ka BJP la wei ba phangin yo i cha than mau cần râu trong i nhom bet ha BJP chiết ya i ba con sơ lo có lọc ca la dei kapor ki so pa thangin yo i nhom bet ha BJP